Kesengi ke basis pak nyopsau, ha ke keteng upau kun mensia mukut amen. Kutra Jesu penselek ingi dok mensia mukut jong mi. Kalau nong ke bapra, sepang kini ki eke bengi keren ke bakongsan kalong kane. Ngidan kumuta uling dok orang ba, ubasyong ha ke kamon jong ke ket bakra ha beneng. Usakri jong ka jaka kentang wat jong ka tabernakel basisya, ke ba utrahi ula penyeng bat om ubriu. Namar ya man la uling dok orang ba la tum baterwa kijing ais ngobha ba kijing kinya. Namar kata don kamba uniru undon ei banterwa. Tela da ula don ka kendo un omlong satia uling dok. Namar la don lupa ki weipat kiling dok banterwai kijing ais ngobha kat kum ka an. Kini kila shulong kum kinuksa ba kisengiu jong kitu ki ki baha beneng. Kumbala ong ha umoses menba orang pendep ya kata bernakal. Tu sumar bapintau ki kat kum kata kan nuksa balapan i hapi ha ulum. Ujisu la yok ke kam lingdok ka bakham kraw. Ba ulong atat kum uksiang jong kejutang ka bakham bha, bala seng halor ki jingkular bakham bha. Lada kata kejutang baningkong ka lalong ka bakhlem jingduna, on omdon jaka na ka benta ka baar. Henry ublay uba usyam ke jingduna haki, uong kisngi kinwan ong utrai habangan sepenlong kejutang ka bathamai, bat kaying Israel bat kaying Juda. Kan omlong kum kejutang ka ba ngalap penlong bagi kepa jengki ha kisingi ba ngalap beten yaki banyalam bak yaki nari Egypt. Namar kilapan kenya ka jutang jonga bat ngalangi asyuan yaki ong utrai. Henry kani kalong kejutang bangan sepenlong bat kaying Israel hadin kitu kisngi ong utrai. Ngan bu eki an junga haki jingmut jengki, bat ngan tho eki haki do nut jengki. Ngan long ublay jengki, bat ki kin long upkipa jonga. Bat kin om hikaya la kipara shnong ne ki hinman kipara jengki dah kaba ong. Tutip ya utrai, naba baro kinsa itu yanga. Nadu ubarit tam, hadu ubakrau tam. Ngan map ya kijilek baman jengki, bat ya kipop jengki, ngan om ken mau syuk. Habau ong kejutang bertemai upentip bahkan baningkong kalarim. Bat ka ei kebalarim kanang kala temen setang bahkan jano artan. Galenong ke bakhendai. Kejutang baningkong kaladon ki anyam ban mani berkajaka kentang berkenja pertai. Kenapa la penyeng ya kata bernakel basyabar ha kabaladon kejing penyeng syarak bat kamiet bat kipu pen i. Ya kani lakot kejaka kentang. Sedin keperda ladon kata bernakel basyapo ya kabalakot kejaka kentang tam. Ha kabadon kejentang iubi ksiar kesenduk kejutang ya kabalasut baro saudong dak ksiar. Hapo kata senduk ladon uki uksiar, haba uladon umana, udingdu jong aron ubala shilut, bat ki maulun kiniap jong kejutang. Bat halor jong ka ladon ki kerubim, ki baka serngeu ya ka ket tingis nei. Henry sepang kini baro omla menta ban keren penia. Kini kilong kijing penbet na kebenta kajing mani. Haba pendep ya kijing lek niam kilingdo kijulek rung barabor hakata berkal basyapar. Henry tang uling do orang ba ubalek bandrung hapo kabasyapo bal kataru tang sisin sisnem lembat kasnam kuba utarwa nak bentai ladi nak bentai ki pop jong upat ba umensim baku ilapen idak da kane ba empat simple ya kalenti syakata kejaka kabakentang tam kata kat ba kata bernakal baningkong kadang don kani kalong kadur parsi jong kapor menta ba habala ter ha kabala terwa kijing ais ngobha ba kijing knya kibamla setia ban penjana ya kijing tip lem jong umani nong mani blay kidei ki anyam kibakta tang ya kabasabar kijing bam kijing di kijing satnyam harukom ka an balabu hadu kapor ba an penthmai bha penbhai ki Henry onda ukris lawan kumling do orang ba jong ki aka buki babha ladei ban wan ularung tang sisien ha kejaka kentang. Dah kebaya lingba kata bernakel bakrau tam. Bar kabakam janai naba om sem thau dikiti kata kamut ba om dei jong kani kaparthai. Ularung om dah kasnam ki belang bagi kun masi. Henry dah kasnam la jong hi ba ulayo kajing suspa bam jukut. Nama la dah kasnam juki belang bagi masi kertong ba kajing sendret deki depai jong masi lut kila ban pen khut ya ki balbet tingit kenang bakado juki kan khut par kat no lele kasnam jong ukris ubada umensi bam jukut ula terwai ladi ubah klem tok bria ha oblay kan pen khut par ya kajing tip lem jongi na ki kam bayap ban mani ya oblay ba em dei na kani kadau
de nak ne ba ulong uksiang jong jutang batmai namar ke jingyap jung kalawan dia kenang ban pelat neki kam palat balale hapo ke jutang baningkong ya gitu kiba ulah khot ban yo ya ke jingyo pateng bam jukut ka balakular kat habadon ke jutang ke dulir yo pateng don kam ba endapen scam ba unong bu dulir uyap shisha namar ke dulir kat scam tang haba unong bu dulir ulala yap kam don bo re kat ba unong bu dulir udang em namar kata wat ya kejutang baningkong om sem la penyeng klam kasnam anda omoses uladat puli ya ki an baro jong ka an ha upat ba ulas sim ya kasnam jong ki blang ba ki khun masi lembat ya ka baru sinyo lang brot obasau hu han bat u hisab ba ulas senret ya kata ka kot ba ya upat ba uang artat kani kalong kasnam jong kejutang ka ba ublei ulah hukum ya pi nang tahu lah sendiri saya kata bernakal buat dia kapliang niam dah ke senam. Kat kum kaan ya ki baro lapun kuit dah ke senam. Buat klaim ke jing penmi senam om don jing map. Kumta ladon kamar pun kuit ya kata bernakal ke dur jing kinuksa beneng. Hakani ke rukom Henry ki jing sisha bekenja beneng kiladon kam ke jing kenya ki bakhamha. Namar ujisu melam sim larung hak jaka kentang balatau ki brio. Kadur nuksa jong kata ka basisya Henry sisya beneng hi ban pau mentah khmat ublei na ka benta jengi omba udang dei benterwai ladi khangta bun sien kumba uling do rangba urung man ka snem ha ka jaka kentang lem ka snam ka bamdei ka jong lada ka dei kumta unjin dala dei ban sya yap bun sien nadu bathau ka perthai Henry ulapau mentah ka bakut jong ki juk tang sisien na ka benta junom la junom ban wengno ekipop da kejingnya jungu kumbala bu bagi breu kinyap tang sisien ba hadin kawan kejing bishar kumtaru ubia ukres laterwaknya tang sisien ban wengno ekipop jung kibabun unpau kasien ba ar om ban wengno ekipop Henry ban wanra kejing penem ya gitu kibakmi lenti her ya kaktien jong utrai ngis ngongu ya oblei hakal nong ba prang yi ba ujisu kumuling do orang ba open kre ingi iwpw nak benta ka eke ba ublei udon bat utmu nak benta jing iwpw bengyo i hakal nong ba pra ya ka jingkular ya ka jutang bat mai ka ba u nong tho ekanika siti siki hebru kwa ban ong ingi iwpw ba ka jutang ka barem ka jingknya barem kini baro khaj kini ba ublei ulayate ba kipai ba Israel bat ula betha ek ya Moses ba unchna ya kata bernakal hangni hakando hakani ha perthai da ka ba ong chna la ne thau thik kat kum kita ki ek balapan i phi halor ulum kani ka jing i halor ulum kani ha kitab Exodus nang bakhat khandai ha ba ublei ula pa ho Moses ba kipai ba Israel hadin kata Moses ula likiu sha ulum bat hang tu lapan i ro Moses sepang kata bernakal sepang ka jaka bekentang tam bat ka temple ka ying janji kendu hadin kata ka bansa kelalong hadin anda kipat ba Israel ke sa ha Jerusalem lalong si David Solomon usate ka temple hadin balaseng ka temple kemun ka temple kalong kadak kasien ya kata ka ke balapan pau ba ublei ulapan pau ha Moses halor ulum nadu kalau nak bakhat khandai du ba arfsau ka dei sepang kata ka jing a jong blei ya ki hukum par ka bakut ha ka jingate ya ka jutang berkini baru khoi ke ong ke kalong kum ka serngio kalong kum ka serngio bukan kre ke ba khamba susu namar balai kan jutang ka baning kong ka ja ayu hadien ba ublei ula ong unlong ublei jengki maki kin long ki pa jong blei bet kemangi pulih kalau nong ba khandai ka ong kum no pulih biang sa sien bat pensa sya skor ba susu ru hakal nong ba khandai ka ba u ka ketin jong blei ka ong ngi menta ka ong ba hadin balada puli kata ya ka an baro kipai ba ki ong kat ka ba utrai ulah kren nginle ba kalau nong ba arfsau dukat ba prajun kitab Exodus Moses usim ya ka snam baru senre ya kipai ba kumjur senre ya ka duan ha kata ka kot ha ka duan ban pen i ba kaden ka jingete jutang ha pedeng ublei bat kipai ba Israel bat katu ka jing ong hakmi ka snam jong ka jutang ka ba ublei wate bat phi menta ka singi kat gum gini ki kintien ka ka pedeng jong kata ka jutang kalong ba ublei unlong ublei jong kipai ba Israel kin long kipat jong ublei bat kinum yo da uwei pat ublei lat na ublei ba shisha henry ngi yo i kimpat poi ru tang hari balakular tangha kalau nong balai pu ar jong kitab Exodus ngi i ba kipai ba Israel kilangap ha ka jing mani blei thau kila thau ku tu kadur
masih renong. Hadin kata kila mani blay tau, kila pen lek ranya la jong, bar ublay kabamut kila pen ken ya kata kejutang. Na kata kadau ladang iya haka Bible borok kawe. Nadu kitab Genesis, nadu kitab Exodus. Dekat jingalap jung kinong itu lupa. Bar kumta teter hadu kejutang pertamai kadon kani kawi ka pedeng. Kamtam kitab Jeremiah lenong balai puai kap balai puai lai pusau. Ba ublay ukular bangan kapor kan sapoi haka bangan sayate ya kejutang pertamai ba kayeng Israel ba kayeng Juda. Omdai kum kutu kejutang bang ayate mensyua po lum Sinai. Namar boleh ya katu kejutang junga kila pen kaino andai kane kadi kejutang batmai bangan sayate. Bat ki anda poi gitu gisni. Nang tare kani kejutang batmai ha kejutang barim la ai kaan belan puli lenong ba ulai puai dikot bakat pra jung kitab Exodus ko ong ba kani kaan la tho da kisimpriak ti jong ublay. Handai la tho ha ki mauleng kniap ki badon syabar. Kaan ka batmai pada ha kejutang batmai pada ansa tho da kisimpriak ti jong ublay hi ubalong umensim bokoi unsa tho omshu ha ki mauleng kniap basyabar handai ha ki mauleng kniap jong ka do no jungi iwe pe. Na kata kadau ka an batmai ngi ki kristan ro ngi don ka an batmai kani ka an batmai ka de ba umensim bokoi utho ha ka do no jungi iwe pe ka ktien jong ublay ka penlong do penong snam ka ktien jong ublay ka do no jungi iwe pe na kata dau ka jutang batmai ka ong anam don kamshu ba bri un hikaya la upara namar balai baro khoi kin setip yang namar balai kani ka an ka benta omdai shu ka ka basabar ndai ka dei hapo jong bri Roman la nomba prado khat ba aro ka an jong umensim kayalam sa ka jingem ka an jong ka do kayalam sa ka jingyap kani ka an jong umensim ka bot kani ka ba don hapo ka mensim jingi ka ba umensim bokoi utho hapo ka do no jingi kani ka ban sayalam ingi sa ka jingem yangi iwe pe we la khat ban em ha ka jutang ka ba thamai ha kani ka rukom nang ta dai ki pop jingi on sama no ba ublay un sa pen scam ya kani ka jutang ba thamai ka ba khamba su ban ya ka to ka jutang ka barem banyak ketu kejutang boleh te alum Sinai kini kalau khambah susu kini kini ka pedeng jong kini kalau nong ka bapra kejutang ka batmai kumba kejutang ka barim kadon ya ka an ka barim kejutang batmai ru kadon ya ka an batmai kini ka an jong umensim na kini ka daw lo ringi sung thu ba kini ka benta ngin sa syampang ni kejing ong jong Jisu pilayo sngo bala ong wat bita wat penyap wat kilim ngapat ngaong api lada pi bitar ngapat de ngaong api lada pi kenok me po jat po rati la ohon men para ngapat ngaong api lada pi pek kwa brai la ya ka kawai kariu kan thai pi la kilim lupa hala po ko do not kamu pi la pop lupa pi pen kain lupa namar belai ka an jong ke jutang batmai ka an ha ka snam jong Jesus Christ ka an jong mensim bakoi ka dei om dei bayo ikibrio handai mensim urai na ka benta jingi takadau om dei tangka e bangilale wat ka bangi sumut duru kalong kapop namar balai yangi la syate hakaan jong kejutang batmai kaan jong kejutang batmai kade kaan jong mensim bakoi kalong ka bakhandai pada ni beteng beng ya kani ka ju hi ubatai mentah ke dikot baningkong terter sapang ka rukom mani blai ha kejutang barim sapang ka tabernacle sapang ka temple Hanang tare ong kadon kajaka bakentang bar kajaka bakentang tam kajaka bakentang ka bumut kilingdo kilak bandrung baro kiwi kilingdo kilak bandrung kajing kinya ding terwa bar khoi atarwa hanta handai hadin jung kata kadon kawi ke perda kan ni ke perda ka peniap klat ya kajaka bakentang na kajaka bakentang tam kajaka bakhoi tam ka holy of holies holy place and holy of holies kajaka ka bakentang tam ha kajaka bakentang tam sedin ka perda don ka ka senduk ke jutang ha ka don ka khat jing isin jong blai ha po ka senduk ke jutang don umana beri kupu don ka dingdo jong aron ka bathoi ka jinglong lingdo ba don ki mau ling kniap jong ka an ka bathoi ka tien jong blai kini ki don hap deng jong ki pai ba Israel ba ka khat jing isin ka don hakli jong ka ne ka senduk ke jutang lanen na ka jing tap jong ka ne senduk ke jutang But kipat ba Israel kinget ba ublay uya kendu iki hakan ika khat jing isin hakan ika khat jing isin syakani ka jaka ba kentang tam holy of holies omdan manu bala benrung tang uling do rang ba kata tang sisin sisnem ha ka jing le niam ka ba ki khat ha ka ktin jong ki dei yom kippur la ne the day of atonement
Haba kata kasngi kipat ba Israel baru khot kini sya jing et bat kin pan map lang ublay na kabenta ki pop jengki ba uling do orang baru wan ban terwa ka jing kinya na kabenta la de bat kumju na kabenta ka pop jengki pat ba baru khot ya kani pinchem ha ka kitab lek bitikus lenong ba khat rio kani ka jing terwa ban pembiang ka pop jengki baru khot tang ha kani kasngi uling do orang ba ula ban rung un senret ya kasnan kani ka khat jing sin a jing blay ya kani ka khat jing sin a kabadon halor kesenduk kejutang hadin kata unmi no tang sipang namar balai ka ka pen namar balai kani ka jaka kentang tam kani ka khat jung ublai ulingdo orang ba wala da udai makana ulingdo orang ba udai tang ubriu tak ada udan da ke pop ke jing duna wah bentar wajing kenya nak bentai ladi namar ba udai ubriu badon ke jing duna tak ada umla ban lek tur sejan jong ka khat jing sin ai ladi umla balik tur sejan jong ka jaka kentang tam unrung tang sisin sistem kata tang sipang un senrek ba un mi no sabar umlong ban song slam namar balai yo ublay upen sitom yo ublay upen yap namar balai ublay ulong ba khoi ubriu ulong ba jaklia wat uling do orang baru umlong ubajanai kata kadai ka jinglong ka jutang barim nang tare ong la terwara ka snam jing masih kertong jongki belang ban pun khoi ibriu na tara du khat khat lai ka sau ka tin blai ko ong ba kat no lele ka snam jong ukris kasnam jeng ukris kepada umun sim bam jukut utarwai ladi ubah telem ubah klem tok bria ubah telem kan penkut ya ki jinga tiplem jengi na ki pop jengi baro mentala da kasnam jengi merat kawan rak kata ka jingkut kat no lele kasnam jeng ukris kasnam jeng ukun lang brot batlem kasnam jeng ukun lang brot ba klem tok bria kan penkut yengi iwe pe kulendo orang ba jutang barim urak kasnam jengi merat jisu pada urak dah kasnam la jong kasnam ka bukoi ka bakentang baru let benterwa ha kata bernakal ba ujisu urung mentah kamdai kata bernakal jong kani ka partai namar ujisu umdai uling do kat kum ka jingher pateng jong aran hande yo ka jinglong do ka ba kham kraus chu na kata bernakal ba mau urung kalong ka bernakal jong ka peneng kani tabernakal hapo khendau kalitang ka dak kasin lani kadai katang ka kadak ya katai ka ba layok don habneng kaba Moses ula ayo i halo lu mat ong ba de ben snang ni khndo thik kamba kalong habneng kata kaba kaktin ju ble ka ong yo Moses ba jisu menta urung hakni kita bernakal ka ba habneng da kaba terwai la ka jong ka snam ya la ka jong ka jing im uyap ulayap ba ula mi pat na ka benta jingi usyong menta ka mon jong ble ban terwa barobor na ka benta jingi ba om de ba jisu haban yap yang man la ka por lada kalong kumta kamut haban syak sistem bun sien hendai u IT tang sisien IT na kebenta kipor barok khoi na benta kipor barok khoi hakano korukom kata kala bandong namar balai ublei ulong nabam jukut shabam jukut ujisu udai ublei udon nabam jukut shabam jukut takadau lada utarwayap menswa arajar senam ya kapop jengki beri ke ba MC 1000 senam shwa junguru kajing pen jengki ru ka syong ha kasnam jong jisu namar balai kasnam zu ka cover la ne kap kasnam zu ka pen na ka benta nabam jukut shabam jukut uyap menswa arajar senam kasnam zu ka long efektif la ne ka trikam haduk mentaruk akan yang terikam haduk bawai nak ke partai namar balai ha ka sedang ma ka ublei ulah tahu kabun ublei ulong sabar jong kata ka ike barokhat jisu ulong klem sedang klem kot kasnam zu ka don bor barobor wat ikitu ke bala deki hajar snam shwa jisu ki merat parat ki kita taulang yo be jingi barok berkumjuk ki pateng ki bansawan yakini barok khoi ka siuspa kasnam jong jisu bat uterwai ladi tang sisien ka jing terwa ka bajana itam berurung mentah kata bernakal ka bakham kraw ka bakham khoi kata bernakal jong ka beneng bat kani kadai ka jing i jong ublai yang i we we kani kadai ka chandur jo ublai udan nak benta jing i we ban pen kre ing i we ha ka we ka singi handang ila i no yakani ka patai ngin sapau mat jong ublai bat ngin sayu i ya kita ki ke barok dukhat ba arnyo ka ketien jong ublai ka ongkum ni labu ai kibriya bakin yap tang sisien hadin katakan wan kajing bisar hadin katakan wan kajing bisar ko men ko para ba ye akani kalau nong bakndai pinyu ispang kajing terwada kasnam namar bele yeki eke barok hot lapun kut da kasnam klem kajing mi snam don jing map bale don jing map namar bele haba manga ngale pop ngadawa ban yap ka hukum jung ble na basdang du ko ong jar bale pop un yap lara phibam ni udieng jung ni so pin yap takadaw kumno ban pen
dan kam kat kum kajing perkat jong kipat ba Israel kam ta ka Bible nang khat nyo khat we jong kitab Leviticus kamut ka snam ka don kajing em tang ka snam ka balak ban suspa nga ubri ngala le pop nga dawa ban yap menta dan kam ye da ka we pada ban shim ya ka jaka jong nga ka bumut jisu da ka bayap wa ti la ka jong ka snam ka bumut nga menta ngayo da ka jing em jong jisu ngayo ban embiang ngayo ban embiang bali ban terwa da ka snam namar ka jing em namar ka jing em kan jing em namar ka jing em tama ka snam tu no tang ka snam jong jisu ka bala ban sispa ing iwe pi we ban la ban sispa na pun ko ing iwe ta kada kon dokhat bar ko a eke bar ko la pun ko da ka snam ni don yo ni uble ni don yo ni ubai ingi ni don yo ni uble bal terwai la ka jong ka snam ban pen em ingi tu ngin lech u barobor ngin khmiyet ya ka man siem ngin ai ti ya jing klot jingi ban ngin ong yo jisu penkut yang ini na kir kom perkat jengi na kapop jengi ai ngin long ki jong mi ai ngin long ka tabernacle jong mi mentah ha kan di ka percaya mentah sak tang chicken tien ha bai dei ba ka tabernacle ka senduk ka jutang pi ka senduk ka jutang don umana don uling dingdu aron bo thoi ka jinglong lingdo bo khumju don ka malung kiniap jong ki hukum hakaju ka rukam ru hakakpo jong kamaria ka pun yo jisu balong hakaju ka por ukpu balawan herna beneng kabalong ujuk kapor uling do orang ba sebab jukut ku Melkizedek ubalong hakaju ka por ka ketien jong ublei yo anis iwe ba iwe khatsa ka ba ong ka ketien kalawan nong do kala syong sa ngi na kata kadau ya ka jing do ru sering si ong kumno ya kamaria ngi aina ka senduk jong ka jutang ka senduk jutang namar belai ke badan ka senduk jutang barim bar ka badan hakpo jong kamaria kilong kaju tambah kam kraw susu ki badan hapo kpo jong kamaria namar di ujisu hi ukhuan jong blai ubade ukhu ka jing em ka ktien jong blai uling do sabam jukut ubar ya ling ba kibneng ban ya sa na ka banta jong ha jong phi en yero ya jisu Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba ka jing e ka mela ai ngi ha ukhuan jong me jisu Christ u men jungi ba ka ding jong ka jing e wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka khu na banta ka jing wan ka hima jong me to ai ba ka jing ai jombe kan pen kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kalai kolong brio man brio na shapo bar ya jing tha baro a ka jing kmil ti batikna ya ka beneng betumai ba ka pertai betumai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jombe kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka kispa beneng to ai ba kani ka jing ai kan pen sapriang ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublai jungi ubala ka khu junam kan long ka puram bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu to sin ai kumariang rap jingi kristan tu duai na kumta jungi